Kajing alikai sedang jong ke FIFA World Cup ar kabalong hagari Qatar. Ka Qatar Persia ya ke Ecuador. Penlim ke Ecuador ya ke Qatar da ar la not gol. Lemba ka gol jong Uiner Valencia. Ha ka minit ka bakan riu bat ha ka minit ka balai puai. Ka Ecuador ka la sendon bansyo ya ka 6 job. Hapdeng kajing akun ka bateng hapdeng ka Ecuador Persia ya Qatar. Ka Ecuador kalayo ban penki ya kejar ka baningkong ha ka kendiat minit. Nrei lemba ka jukstat ka bamenta. Lemba ki automatic teknologi lalap bakadai ka offside goal. Hadin ki kendiat minit ka Ecuador lemba ka jing bakla jo goalkeeper jo ka Qatar. Kalayo ya kalat lani ka kabu da ka penalti. Bat lemba ka penalti bala shoot da Uiner Valencia. Kalayo ya ka gol ka baningkong ha ka kelas step kata ha ka minit ka bakat nriu. Hadin keto kat 6 minit, lemba kajing tulot jeng kirang ngalekai jong kari Qatar. Ka Ecuador kalayo biang penki ya kejar ke baar. Lemba ka heading ke jong Uiner Valencia. Ha ka minit ke balai puai. La ban ong ba 4 judon kari ka ban rem ha kajing lekai sedang halajing. Hendrei tau rekod penban kari Qatar. Ban rem ha kasin baningkong ha ka FIFA World Cup halaying. Menta bila ban page ya kamat stage ha kane ka video. Kurs sendon ka Ecuador ya kilai pon ha kami je ken pon jong ka grup A. Kijing akun barangsa jong kari Ecuador kan long ha ka arf santarik ha ka por kendai steng janmet ka Netherlands Persia ya ka Ecuador ha ka stadium Khalifa International Stadium. Kumjuru ha ka arf kendai terik ka Ecuador Persia ya ka Senegal ha ka por prasteng janmet ha ka stadium Khalifa International Stadium. Ngin sadang ya pet ya kejing lekai barangsa jong kari Ecuador la kala ne em bandrung Shakarau 16. Subscribe ya unai channel la da pimpat subscribe na bentak wepat ki video bangin sapen mi kublai shibun.